Kebaya simata kan jika ini amji. Apa yang sahaba dak tanu dak mesin ta kan simata jipe jika ini. Aku belai pi kasinang kong kamakman kasinang kong bawa raja kerku kam tam tak tayo paro tayo hado ni kedo biang hak tayo ban poy. Yang pedang borom pi pat hakar tang jupi tu kan pedang borom ru yu belai dak bangai dua siapa stang kan jika ini amjangi. Ha kerteng pa parukon pa mesin pa khot amen. Boleh try kan rak ipdiang buram ni akan step sini kong jong kata yau ke kam benang kong bengile akan step ke jinya cimpata akan jika ini jong. Boleh sibun takan ne bak ni khot i wer me ban men long lo hikai yang ni bak ngan skrap isi kai jome bang yo jematoy. Abang yo jematoy ka ban rak ke jikar ku yang ni kon rak jikar ku prabril be melang salang bang ni. Boleh so bahai kai yang ni akan ko. Ipa ni kene da ukris utrai jong ni amen. Tementa hadian bangla doa da kot sobhai boleh akwa ban selain kejikai niam jangan da ka ba pule na gospel jo lukas konong ba ar pawai iwe lu sao Jesu la kmet bat ula yo I ya ke baris pa baki ya no jin ai sobha ha ka jing kan cheu jong ka tempel li iru ka wei ka riu kan thei ka baduk kaban no arteli ki pesa lo ong ma ong api baka ne ka riu kan thei ka baduk kala no kam palat ban ya ki weipat baro naba ki weipat klatarwa ki jing ai sobha na ka jing pahu jongki Henry maka ka baduk kala ai baro kat ka baka don ban im ka gospel jong try ka jinga ro ya me ko kris paralog be bat para bangit ka kwa banikai ni makan ka step ta ka to ka jumpule ka bang yosyo mentan basa tenat bakit jingbut hadu kata kabede bar ka jing im jongi ka kamat bangayo na kan ka jimpule kamat ka bangayo ka dai kene kajing ai so bah ki bril haka tempel habaki rung ci tempel kile ci tempel bat ki bon ki bril ba ai ala ke jong jing ai jong ki berspa ki baduk bar ki bai pat te na kamanta ka jing ai ki baduk akmar ki bril ka to ka jing ai kalong ka barit rei hakmat ublay pade kalong ka jing ai ka bakrau tam kajing ai ke baduk kalong ke barit akmat ki beriu rei kajing ai kajing ki akmat ublay kalong ke bakrau tene makata tu ngani poson tu ngani yo jikai na kane tene ko baikan sipang kajing ai soba tempel ni ai soba ke tan lai kan hun kinang ai nang ko se ki ba ai ki tu berispa ki ai baar ki baduk laki long ki baduk ki ai ai soba tempel ne cekan hun ne ceki brio bapan dan kam kata jing ai soba balai pan ki bam ai kila balong berspa kila ai balong ki baduk ki bam ai su pek su I su le aka jong kam ki patiau pan ai te mentan ngal ong ipi ka jing ai soba ki brio ka tempel ki baduk ka jing ai ki ka long kebarit la kamar ki beriu, kaji I ki beriu, kaji besar ki beriu. Rei, kaji besar boleh kalong pak kecing ai bakrau tam. Nak kata gospel kacai kadar kata, ni I mentan arkan hun kenang ai. Ki baduk bar ki beriu ke baru spa. Pak Yesus la ong tai ka we ka baduk. Antara don ki we umi I ketu to long kal balong I ka we ka baduk ka ai. Kecing ai jo ka kamar ki beriu kalong kebarit. Dia kamar jo boleh kalong ka bakrau. Balai mo, dia macam sarong, dia macam rek, dia macam bakra, dia macam spa, babun, dia macam yang kata kenyaro, belajar ro mandi ke ai tangkan dia. Kadang kadang rim balai jesukan ko menangkong. Isu lo, itu ki baru spa, kila ai nakabatam, nakabaki dan kamsu, ai kabatam nakabaki dan kamma nakasi.
kat ba katu ka bria pade ka ai kat ba kadon tang katu ka ai baro ba jeng tho ka ong ka ai ka ba kadon kamban im ta katu pisa ka de ban thit kan nga ta de ka nga de ban ai ka ai ka ble ta ka ai da kat ka ba kadon kat ba kruspa ki ai ya ka ba tam ha ka im jong ka ba ka ai ta ka no ta ka masin ta ka no ta ka masin ta ka ceng mat perkat man ai ble ka tempel ka de ka dur parsi ble hak tempel bak beri kule dua ma ai ka ne hak ka senduk ai ka te ble ma ai ka dak no ta ka masin ble ko men pek ka beri ka ai ka bon ban ki bai pan ki beri sta ka to ka pom jesu ka tempel ai am de ka no ta ka masin ki la chi ai kata nur kam don kemasim kam don ta chi ai na ma ki we ki ai ngaru ngan ai su ya ro kata ka bedeng nur kemasim balai kan ka baduk kala ai da ka chin kmen ta ka chin kmen kam kan chin la ong de ma pi ma nga ngen je la khin che ngam don sang kan ba tit ba mi kon ai ngam ai kala ai da ka chin kmen ka chi ti ba ar paulo sikinong korin nong kan dai nyeu ko ong kum ne ubleu kumen habaki ai ki ai so ba ki no senyang kana ko no kan hon da ka chip kumen da ka da ib jisu ya ka bru ba kumen nga singo ba ka bru ka ai kambon ban ya ki tu ba ai da ki peu ma ka ai da ka chip kumen da ka chip kumen susu kada balik ka ka chip peu balik jisu ya ro ka tu ka bru ka baduk ka yo jaro ka bru spa ki yo kada ka bru ka ai da ka chip kumen mesim kan konyo kan perkan ngan bam ke cibit kumno macet bam kumno ko ba cibit kan tadam ka jong ka jing ko ba cibit kan tadam ka jong ka ku kalau ada ka jing lo mesim ipule hak ceti ba ar Paulus bu ko syakin nong korin nong ba pra ar ka ong bleu kurku bleu senat ya ke ba ada ka jing lo mesim teng ni ajing angi no senyang ai ka jing kan kam kan hun kan kam jong kini kata tengim ai da kajing keluar mesin da kajing konyo kadang ai da kata kajing bom ai da kajing keluar mesin kan ai ya ka batam ka bangam dan kamsu ai ka to yang sekadang ong ka to beriu kajing khamat ki beriu kajing ai ka to baduk ka long barit akmal boleh kalau ngobak rau amal ai da kajing keluar mesin kata ka kajing ai pa ka kata ka dau boleh ya ro ya ka kalau ai da kajing ko beriu baduk tang lai kaisa ta ka jeng i ngai da ka jeng i ngadon ha tempel hang de don ublei ngai da ka jeng i ngai ho ba i kat ka bangadon ngam don e sopo pelangan ai kane pau tau ba i blei ya so matan jesukan ka parsi ba ukur ku blei ukur ku ai da ka jeng i ke baki tu ki wem de baki ai da ka jeng i ko maka pa gospel tu ai na ma ka patam ma ba ai ju ai kumno ai klam da kemil enti baki beri kunyi I kanongan ai kitu ada sebanyak I berukat nonga ai kanonga ai buon te ta ki kot note semua saya siajar spa ka baga beri to ko beri tangan ai te akmat ki beri kajeng ai jong ka beri kalong ka ba rit hingga akmat ublei kalong pat ka ba crowd kata kali kecing per kecing ai kebarit baduk kemat kiberiu kalong kebarit kemat ublei kalong ke bakra kecing ai ka kasinga ba kada kamram jenga langadon lekat ke bangadon ada ban ai kapan dia kamram da kecing kuat jing suba da kecing mot cepat kat ke babut itu ki perlu ki pendep kamram hare kumbang ong men langaban kaju kalong kan baki ai da ka da kambam dan kajing aja ai aku mapamnya katu gospel imar kitu gibel ada kajing sarong dapat I bangadon kiwegi no da kajing sarong ki ai ya katu kajing ai soba jing ai kan show juke ke temple kata bel klam jing sarong ngam dan ngalong tang ke baduk na ai ne ada kata no ke mesin klam da pet Ibreu klam da kata ke mesin bat ubleu kurku kodo ya kata ke breu ke bal ai da ka kata ke mesin
balik kajubab jengi balik ni dia ban ai ya ka bangidon kadang norim nangkong ka ke bangidon ka jing ai jong blai ka spa ka peu bangidon ka jing ai blai ipolai kitab Samuel no ba ar nyo ko ong spa ba pidon ka jing ai blai oi pitre pikta wat bot wat bo wat bo pan yo ya ka te blai ba kui ka to Tena kata kadi kamram chung pi apin aya ka ma bleu lo ku ka do ai pi. Kena ka priu. Rasa tu bleu aya ngakan ne aya kan ne. Mangam dan chu nga aya ka pangadon man aya lut chu pada mang aya lut chu us aya lut nga. Ki pule kitab Deuteronomy ano ba pra hanyo ko ong kum ne. Wat skop sarong papi yo ke namar ka bor chung pi. Namar ka jeng start chung pi. Straight storm je pi ko Nong tok kitab Deuteronomy OM. Dia kata ku boleh ya pi. Nama kata ku jom boleh ya pi. Dia ben ayat kan nama kata dah kacang kemen. Dia ben ayat kan nama kata jom boleh. Dia ayat jom boleh. Jangan cik tempel, jangan cik mana. Dia ayat kata kerteng jom boleh. Lain sebar ke tempel. Cik ayat nak senyang cik kenhun bangidon. Cik beriu betul. Dia ayat kata kerteng jom boleh. Kita beriu ke dia kadur kadar jom boleh. Nga ai kena jing ai jing ya beriu ni ka beriu ma tu beriu dia ka dur ka da jong blai nga ai ki nga ai yo blai le ka tempel aka pol jisu ki beriu ke le tempel banduai blai ki so jong ji duai blai jong ki ka dei pandong ki so jing ai so bar yo blai kum ka jing saungu ka beriu ka bang so mentan na gospel kala ai ka tu jing ai jong ka ngayo ka nga saungu yo blai Kajang tok kam cimri tu yang ni kalau yap tangan nama kalau akat ke bangadon. Belum ai. Kami yang tu masalah kapli kalat kapli lenti kenang yuk susu. Pada saya man kapua bakal dum stempel ayo boleh. Kami kata kami kebut kebo kami just start jeng ayo boleh. Tikan dia kata ikan bangin ai. Ni boleh kata gospel jong Matius about Yesus pa iksan ran balik yalap. Balik kam bahas ki pai ba. Apa duk Yesus ikini pila yo ai ero. Oleh gospel jong Matius anong si peu pra. Pila yo ai. Taspa. Oh pe ngate si Tom. Ada daw blem kor ku ka le no bon ba ki bri wat si Tom ki bale ko ne kam ta. Pi kim ki roy. Blem kum sim kar ku ki bale. Na se ka jing sarong. Ji jing le pan Ibreu. Mga le ka ban iki Ibreu. Ngale ka ne banyaro ki Ibreu. Ka jing le ka to kari kon te. Nama kata ni ai nama beliau ai ni beliau kurkui ni beliau ai ni. Ni pun boleh saja kau baik jeng tok kitab jengkan mau kebaar kitab baar jengkan mau kalau nak baar pakandai kat ar ke ongkum ni kaju itu bawa. Piyo iki jeng ai jeng boleh. Mau dia boleh baar pi ai ka bapiyo boleh. Haki no mak cing ai jumpi lah ki beriu lah ke tempel aya ka hakata besta hakateng jom blai unkar ku ka do yapi tena makata takot ini balong kanang ai patau ini balong kanang ai ada kamram jingi ban ai bunjat ki cing ai ke bangi ai ki beriu ka banga kwa ban ai kwa ban hikah kan ko po cing ai ki beriu ki cing ai ke tempel cing ai kan hun cing ai ki beriu ka spa ka peu ka bangi don ai ngoyo blai bun ba ki beriu spa ka peno ka tempel peno ki mane ki peno ki cing kan hun ba ki don peno ki beriu ban kam so tu blai ku pasya blai ku ya ki maki ada kata ka muslim tak donot tak jing sebun klam sanut klam kan konyo klam dale ban pat Ibreu kada kanyang sarong. Taki berhubung bon pat ki baru berspak dan skip ai. Tang tengi lap ki Ibreu ki baong ngangam don mana ka wipat ka po pidon ngadon. Atau ka Ibreu kam sim lao atau bana tempel bang isamantan. Kam sim lao ngangam don tang fly pisang ngadon. Dengan ai kana ap sit ba mi kon junga ai kat bakadon. Ai kat ka bakatmu. Kaci tiba ar Paulus bekut. Sekinang korin, andong kandai nyau. Pakai ai klaim dah kenyum. Kakal ai kum bakar ruspa kam dah kapnap.
Te kenteng tayang sumar ba ngibit ngibeng ngilong kapnap. Te halo kan kan urim babjis hakmat ublay jing ai ki baduk ki ba ai ta kata kan no tak mesin klam knyum klam konyo klam kapnap ai ka ba ai ublay ka bang yo no ublay. Te ki kraw hakmat ublay. Hakmat ki ublay baduk ke ki ai kandir ken ublay ku ya ki nama jing ai ki na duk kata na duk na duk ka mesin. Te nama kata la khot yang ban khot yang ban ai kare kamram jengi ban ai kare kamram jengi ban ai kaspa ka bangiyo ka ba budal kurku ima kam lang salang hab ai ima kon hun hab ai kimdi bentong kata ka mesin belum ai yengi ile pa ka khong pong kam dong namta to menta ngi ong mentan mo hak pol jisu kumno ki bergi ai jing saubat ka hak jing siau ji ka tempel baduk berispa badon du kumam ai to pentan thaya ka hapianga akan dikajuk bamenta ka jangi atau ki beriu ki ai kombau beliau kwa ingi ban ai atau ki beriu ki ai komba ai ka to ka baduk ka ai ni ai ka jing knyum ni ai ba don ki ba mai e kam long ngam don tim ai ba ban long ka ba pop te beliau ai beliau ka khu yang ni ben yang ni kan ba ai da se kata ka mesim yakop ai mesim yakop ai kata ngan ai kata kata musim sarau dia kapop kata jing ai boleh jing ai subha boleh kebagai dia bandek tai kam ba hatu ni ai ni ka juk ka ne hatu ni ai ka jing khamnap hatu ni ai ka jing khnum hatu ni ai jing sa no ni ai ka ba ni i banga ai ba ki bri ka bentip ba ai kan no kum ka jing yakop yakun ya competition ki ai ka to ngan ai ka to ngade benjap manga ngadon kaban asibon hari ngadon kaban don kum kata mesin teng ada yang semua kum diberi patlan kelapan don kan ke mesin kelapan don kan ke mesin bang itu anak mesin ban ya ban ada kata ke mesin bang akam respa bang ham don bang bak iwe ki bentip ki we ki banto ki we ban kan ki badu ki ai kan bagi la kan semen makan sepagi ni ba ai kambon kan tabangin yo ikut kuno blai Aci tiu Paulus berkoi, sakinang kolose, menang banai apa sapter tu, pilih gay baru ha kerteng ublay, sap. Nga ai jing ai pengaduan mentangan no kerjau kejing kersan jeng ai kan huan pengaduan, kejing ai yang jeng ai ketempel bangalej, ha kesutra bangalej hiyi mana, ai kerteng ublay. Ublay ba ai nga ngan seyok jeng kerku. Ha kejing im jeng aku missionary kum londo. Alakan du we ar ngot ki break bisu kumne. Padahal banga ai ngayo. Ngam dan ing ai kum sipil dan manor ban ai nga ta oi ki pardau pi ai da kamen sim tu ci ai pi ayo ble ne kur khu yi ta ta shapin sedan kam hak sam dan bisa su lapi bang basbon ya ki badu ni sai hak po bang dan kam ble ai ta kada nga bakala ka sam ti spa so pe ki la ba ki badu la ba kum kini hak po ba pi dan kam ble su pa ya no banyarap yang ni Dalam kata, jangan ya kajuk bamata. Kajuk bagi bon kaspa, dia kumak kapor. Kajuk bagi bon kikir kita atau ni ai. Ba dai ba boleh dia bagi para beliau, dia bagi konhon, dia bagi sen ada kerja no ada mesin, tak kerja kemen. Kerja kram jing konyo. Menengan orang ipi hak tiba ar Paulus berkoi, siakan orang korin nama pra ar. Paulus kan sik pangke no Macedonia. Kibril baduk nakata o kim ju pepen ai ka ba ki de pen ai ka ba de jong blay ai pa de jong kaisar Paulus sero iki dan bad hanar kata kan rim u kan tu iki kibril ni kata tu ai ta ka jong lut mesin bulan kor ku ipi bad mana bakar ku su kibril dan ayo baduk ba prim dan e wan sanga tu belum kor ku nga perto nga usaha kerku yang ada jadi waju. Alright, ni dia ban ai kata ka bersembalan yo jiro bagi baik kerku kan kum ngam ta kerteng boleh ku ba om ne le ke pele kerteng jo boleh apa sa bahaya boleh akan nam jo boleh ba kerku ko do ini boleh kerku ko do ini dan ma kata ile ban dong ke jeng kerku ki we pat ya bangi ai akan ka jong nang somar ho yo ngilong kum betul gospel ba yourself akan hon like kan hon gibe ki ba ai khamna ai konyo kata pertachna pratha abang kumta jadi makata ka ba ban ong step
ide ban hikai na kato kariu kan thai baduk kadon cibon hikai yang ni kaman sem jeka kajeng long jeka jede jeka ba bule kato ka beriu ka ai namar kalong ka beriu bejan ba bule ka beriu ki beriu be yo bule ki ki pa beriu ka gospel mantan ki tu yang ni kala le jaka tempel ka bamut ka beriu bule ka bu yo bule kamadu nama ke iyo bule kan ai kan ka bangadon so bule ke ba beriu ke ba ai di pan ai na makatanga mo hakade ka juk ka jungi ai na mangi i bule ba i bagi beriu dan kam ai hakate mo bule ba i kan hon junga kan kam ai ka karteng bule kur kuinga kitu bu pede kala ban kan dai ni kala perto yang ni ban ai juk ku hi kan mala ban ai ba ai juk ku bule dan makata kan mau ni ai ka na ka karteng jo bule kur ku ini kitu ku sing ai jungi di ban long ka juk ku Kecikar ku, ya kita bapa yang ya ka. Kecikar ku yang apa ai. Kan mau, baman cing ai cing ni kilon kecikar ku. Ubelai ukur ku yang ni. Kita bapa yang ka, kan yo kecikar ku. Pakai pesahi, kaya kaspak kapel ka bangi yo. Dah ka bangi teh citam, dah ka bangi dah mesal. Ubelai umpep berkar ku yang ni. Dan ayo eka ada kumbai pat ngam don kamban oi kita ayo. Ngam oi kum kata segala ada badong bakho. Kata kam deh. Bang ai. Balong mesti abang ayo. Tikan mas pangkan bag abel. Kumno ki aji trabaho blay. Kan ari ki sopot. Kan ari ki sopot. Abel ari babhatam blay kur kuyu. Yo kan pade so si ukai. Mau blay pedian cing aji. Ila aban ai ho. Cing aji ni aji bun. Bun bani ki we. Basa cing ai kum ai kan. Ki sok bomlong. Cing yo bomlong. Sing ai cina ti ko kom long ta na bagata ata chuchu abangi ai kadang jukar ku kibe kan yo jukar ku nangi pakito pa yo jukar ku nangi kisalong jukar ku kibe pat kata badi kade balong ko nang rin kade ta balong rin tena makata kabot bam au kibril ke ba ai kibril ke ba kra mantang yeso kat ngut kanongot kibril ba ai tempe la yo ya ka wei kato kibril kalau ai kabal ka debat ai kalong ka brio ka bakrao tena makata parlok bije ten bon tuli jing long bangi de ngila ban long ka bakrao ko wei ki jing krao ka krao tam ka jing ha bangi ai ka spa ka pe jing ka mata ki we ka pathe jing ka spa brio jing ka brio spa da bar ki brio so tu ko ma ai ka ne ka brio ko ma kwa oble ban ai ki brio ki nam don re ki bado ki nam don re ki bayap tan oble ai la bien ki natural resources ong de pareng lo ai nga kamarang jing taba ni ba yo yang yo susuk ni klun nya ka nim ai ka ke bai teng ka bam knyang teng ka chatu dai bangi ai ki brio ke to ka bangi don kalong ka jingkar ku bat blo kor ku ini teng ka chu bisa ju cha bam knyang ni kata bakado ngin yo jingkar ku ba ki ki brio brio yo jingkar ku ke yo parlo be jana makata aku aban orang ni step tu ni kai ya lagi ai ku ma ai tu brio tu ni kai ke bari jongi Ibarat jangan kalau lecai kumbang hikaya ki. Ai tu tanah tak masem tak cekaman. Ai apa yang kam ki beri ai kata yang jom boleh. Tu hikaya ki beri hikaya kau mangi. Tu ni usau kan hikaya ban ai ki we. Bat hikaya ki we bandang ba ai. Jangan semua kasensar kaji kamnap ini. Kaji kamnap. Ni namblong kamnap adang ikan mau menengok itu. Itu jodoh jepit jeng ai boleh der jengpi. Der jengpi kita bajing ai boleh. Mau au blay kar khu ya ki we jeng ai jeng pi u blay kar khu ko do ai pi ngilong imlang barki we to ki we ke long ki kar khu tu ngilong blay ki we u blay ngini isu blay ko ba ki ju handa ki ju su ka do da bri ngala om sim ti yo blay ki bri de ben i ngi ngilong jisu we are altar idong ki altar Kristus ngilong ki we par ki Kristus aki we pat ki kam ki jam jing im jing ai jing Terima kata tu menikah tu ai. Ki spa ka pa bangidon. Ka tir ka tar ka bangidon. Pa boleh kor ku ko do ini. Ada makit bok kerwian pa mangi dan kan ka masem. Ide ki kon jo boleh bangin le ba ki di kon jo. Ni le kon boleh kor ku ko do ini. Bat ka khadu ka yawai ka bai nong jongi kalong boleh so ale pi bra kor ku pa janga ma boleh le ba
Betul kam ke jual ka yarab jung pi pen ai tengah maka tatung bang basbun tunggu bang bakulua pen ai ya kita kaspa ka pau bang dan itu ai boleh maka ta ban hikayah kan hikayah ni kan step le tra kan rat boleh sejar ngu nak beta kan ni step hikayah ngi kumno banyak ai langi ai ke barit akmat ke beriu kalau ke barit akmat jeme boleh ke bakrau ai ba man ke jing ai jingi ke long ke bakrau om ke barit rat ingi ban ai ke jing saurit ke jing jamnut ke jing sebun ke jing i kelam konyo kelam kwan mentoy kelam kop sarong kata kam sema kwa ini abai ai kumta ilong ke bakrau akmat ke jome boleh akmat ciki we ke beriu kerkuy pa ro kita ke ba ai para beriu kita kam joki ni pa ni kine ta ukris utrai jongi amen kabura mok pa baru kun barham sim bakoi kumbang la long ka ban kong jumata bara bon junam la junam amen trai udon rengkat bat pi bajikan ku jom lay dan bo baru pa baru kun am sim bakoi kan ya do champi besbur blay ku ka do ya pi medina